Kini-kini ka Akashwani Shillong ka khubor ban Plie da ime barilin Khasi ki mat ki bakongsan jong ka khubor. Pynsangeh ia ka Rajya Sabha haduh ka sngi ka nyngkong ka Lok Sabha haduh baje nohphai sngi Hadien ki jingpyrshah na ka liang pyrshah. Ai jingiarap u MLA Mawhati ia ka Balang ai sngewbha ka Seng Longkmie. Plie ia ka jaka jhur bam ai dawai ha Mawsawa ban pynsaphriang ia kini ki jhur. Hadien bun snem jong ka jingap ka surok PMGSY kan penbha ya ki limti ki surok jong ka Mawiong Sung. Ki khubor ki babnya. Lapan wai hinne ka sngi ya baro artli ki yeng dorbar kata ka Rajya Sabha bat Lok Sabha namar ka jingpyrshah jong ka liang pyrshah halor shibuan ki phang ki bakanthop ya ka special intensive revision jong ki electoral roll ha Bihar ha Rajya Sabha u deputy chairman u Harivansh ulakantat ya arphautli ki notice ban pinkut bat kantu ya ki dikhwat banlong ki bajai ha Lok Sabha la ai buram ya ki riushlur jong ka quit India movement bat u MP baring u Satyapal Malik. Hadien kani ki jingeki ki layai beteng. Ka Mawiong Sung kan sayo shen ya ka surok ka ba khandai kilometer hapo ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana PMGSY Phase 3 ha ka jinglut ka balamang kata 1.1 ar klor tingka na ka sarkar pedeng. Lapin bena ia kini nega sngi ha ka jingidon ringkat lang bat u MLA ka thang u ba heaving stone kharpran u rang ba shnong ki dikhot ka dorba shnong ki engineer contractor bat ki nong shong shnong on shna ya ka surok kat kung ka rukom ka bathamai u ba kharpran u lakin tu ban pendap klo ya kini ka project shwa u banai leber arajar arpon riu bar ula ai jingero ru ya ki nong shong shnong na ka benta ka jingitri lang jongki bat ki contractor u MLA Mawhati u Balongru u advisor Shaka Sorkar Meghalaya u ba Charles Marngar hne ka sngi u la Plie ya ka wei ka kamra butiar ha u lung jingtep ka Balang Presbyterian Kli stem kani ka project ka ba arlak tingka ka bala pelaj hapo ka bhoirembong CNRD block hapo usnem arajar arpulai arpusaw ka thmu ban ai jingiarap ka bakenjamin sim ya ka Balang bat ya ka imlang ka salang ha kani ka sngi lay don lang u BDO u Dr. Artlang kinong yelam shnong kinong yelam balang bat kinong shong shnong uba marngar ulai shimentaru ha ka jingrakhe ya ka women's week jong ka jingiseng kenthei bar ula ai sngewbha da ki jainsem ya kinong shimenta ula yaro ya ka benta jong ki kenthei ha ka bapenbha ya ka imlang saalang bar ula ai khubleru na ka benta ka women's week bat women's sunday ka office jong ka MSRLS East and West Khasi Hills District ringkat bat ka office jong u Deputy Commissioner hinne sngi kalaple ya ka dukan de jhur ki bam ai dawai haplau jong ka DC office ha Mawsawa kani ka thmu ban ai min se me ki nongrap ban ai dawai ya ki jingthun jong ki hinre ban ai da ki jetsbo ki ba pher lade ha kani ga dukan ya ki jhur ki bawan na ki self help group bapher la Plie ya kani ga dukan da deputy commissioner ikong Anita Kharpor ha ka jingidon lang jongki officer sarkar ki nongrep jongki SHG bat ki basha khot sngewbha bat ikirmen ru ba kani kan aimin sim shushu ya ki nongrep ban bot ya kani karukom rep The Southwest Khasi Hills District Swimming Association SWKHDSA kan penlong ia ka jingekop jingi ka bahnyo ka baju penlong shisen snem ha ka khatsan trik unailar arajar apusan ka belong ka sngi jinglat lut jongkari ka bahnyo phupra ha ka ni ka jingi khun ondon ka 50 meter freestyle backstroke butterfly bat breaststroke nakabenta ki kenthei bat shinrang ki belasan bat kumjuru nakabenta ki khana kenthei bat shinrang hagasian ka nyngkong ansha tang ye ki nong shibenta ki badai na Southwest Khasi Hills District na marka jingthmu kalong bansei ya ki sap nagathan kani ka khubor ka wanjipi na ka Akashwani Shillong
Ka United Democratic Party UDP Central Executive Committee CEC hinega sngi da ka jingipli kala thung ya working president uba Tito Starwell Khan kumu general secretary uba thamai Hadien ka jingin okam jong uba Jemino Mautho u president ka UDP uba Met Balang do ulaong balara yakani da ka jingmenjur lang jong baro kidukot ka CEC uba khan ula ai khublei ya ka jingshania baka seng kala ai hu bad ula kut jingmut ban bu ya ka thong pan pen khlan ya ka seng ula kubur ya ka jinghiar karukom trekam jong ka seng haki snem bladep bad ula ong ba unwanra ya ka jingidei kabajan hapdeng kinong yalam bat ki MLA UMP na Shillong u Dr. Ricky AJ Singkon ula let yakendo ya Menteri Rangba ka Narendra Modi ban kirpat halor ka jingpentri kam ya ka inner line permit ha Meghalaya ka jingpenrung ya ka ktin Khasi ha ka khrnit ka bapra bat ka jingsedang biang ban penya ya ki liang sun Delhi bat Shillong ula yakren halor ka jingrung bian jong ki barri ka jingeda ya ki jaka jong ki riulung bat ka jingdan kam ya ki surok ki babiang ka jingsuk ha ki jaka khaput bat ka reservation policy ka baya biang lang ya paro umodi ula ko ngo ban pet biang ya ki ni ki jingdawa ka office u subdivisional school education officer tura sadar kalapin kut hinne sngi ya ka awareness kam training program ka basaw sngi ya ki nongikai hapo ka PM portion scheme ha SMELC tura kani ka jing ai jingikai kalalong nadu ka sam haduh pratrik mentau benai bad kalakan thop ya news pa khandai pu pratli ki school hapo ka tura sadar subdivision kani ka program ka phai khmat che ki kendon jong scheme best practices ki jing pendon kam ya ka Meghalaya Sims app ka jing ai bam ya ki khna ka jing khuj ki kendon ki be dei bat ka jing shong shngan ki kper rep ha ki school u district MIS coordinator u Amit Chimiri ulaong bakane ka program ka shim ru ya ki jing e jong ki nongikai khnang banwan ra ya ka jingpha lami ka jingplu ha ka dukan bam ka Meghalaya Mistan Bhandar ha polo Shillong hine ka janmit ha ka ba kaptu ka ni ki benta jong ka dukan kila ing kinong tre kani ka dukan kila ong ba kal jing ing kala sedang na kamera shed bat kala por state shaki we ki benta jong ka dukan om shim na don kinu ki jing men saw kinong penlip ding ki law poi kloi ha ka por ka babiang ha kani jaka bat kilala pantem ya ka jingplu om patip ya ka daw jong ka jingplu pat on sedang ya ka jing tokit habakari kadang penkre ban rakhe ya ka sngi jing lat lu jong ka tu nginyawan lang om shimet Henry nginyawan teli lang kawai kum kawai ka India hapo ka har ghar tiranga campaign tu nginya penher ya ki lama lairong jongkari nadu menta ka sngi hadu ka khat sam tarik ubnai nailar haman laki ying kani kam dei tang kalama lairong Henry kadi ka dak jong ka jinglat lut wat ongklet ban shon ya ka selfie bat ka lama India ban pynsaphriang ya ka ha social media tungin ya smok tilang ha kani ka jingrakhe ya ka jingilong kawai jongkari phila ban pej ya ka ha ka harghartiranga.com ban tip nya halor kani shwa ban penkut ya ka khubor ni sngap yang ikimat pakongsan Pynsangeh ya ka Rajya Sabha haduh ka sngi nyngkong ka Lok Sabha haduh Plie baje nohphai sngi Hadien ki jingpyrshah na ka liang pyrshah ai jingiarap u MLA Mawhati ya ka Balang bat ai sngewbha ka Seng Longkmie Plie ya ka jaka jhur bom ai dawai ha Mawsawa ban pynsaphriang yakini ki jait jhur Hadien bon snem jong ka jingap ka surok PMGSY kan penbha ya ki linti ki surok jong ka Mawiong Sung Katu ka khubor kelakut kebelawan jepi na ka Akashwani Shillong na sengap ban beteng ya ki wei par ki program ki badang bod kani kade ka Akashwani Shillong